Iritu idon Hapune railway station. Ikwaban led Shashani Varvada. Imtib yakalinti, but imtib ru kanu kan shempor ban poi Shashani Varvada. Hatu don kalad hakaba ilaban wad yakalinti ya shakajaka bay mudled. Hatu don kalad balaban ya thui kanu kan shempor ya I ban poi shakajaka bay mudled. Iritu i-play ka Google Map haka mobile phone jong I. Hadien kata ito Shani Varvada haka search bar. Hadien bay lek kumne ka pao ha I ka jaka led bat ka linti bay day ban shim. Iritu ibut bay ya ka jing batay linti yad bat ipoy da ka basok siya ka jaka bay mudled. Hatu bitib ya ka jing .com jong kanya ka application. Hatu pla juyo sngo siya pang ka Google Maps. Wat kuslay. Alin niya hikay kumno ban pyndonkam lang ya kani ka application. Play ya ka Play Store. Wat Google Maps ta ka batho ha ka search bar. Download la niya update ya ka app bat hadien. Let siya ka home screen jong ka phone jong pi. Nyon ha ka Google Maps icon ha ka home screen. Hadien mapla play ka application kat pen iya ka jaka bapidon minta bat ki jaka bahajan. Udot bablu ha pedeng jong ka map open I ha ay pidon ha kata ka por. Banyo iman ka benta jong ka map pila ban siya scroll siya ka diang. Kamon, siya jrong bat siya po. Da ka ba pinyon ya ka map RC la ni da ka ba bu ya ka simpre kti bat kti kemi ha ka map pila ban penhiar la ni penret ya ka map bat penjan la ni penjengay. Banwad ya ka jaka batik na ha ka map, pila ban pyndonkam ka search ba ka badon hajrong jong ka app. Ha ka search ba pila ban tho ya ka address, kanong ba, surok, karila ni ka jaka batipad ba kum ka Taj Mahal ha Agra. Hamar ba pisang tho bat kat kum kikintin ba tho ka Google Map kan sedang ban ajing mo ya ki kerteng jong ka tu kat ni ki jaka. Lada piyo iya ka jaka ba pikwa hakato ka jing ajing mud pila banjit ya ka jaka da ka banyon ya ka. Lada ka kerteng jong ka jaka ba pikwa kamdan hakata ba ajing mud dia pidei banyai beteng ya ka jing tho. Pila ru banyon ya ustad icon kaban pen iya pi ya ka linti bajan tam bat kumju ka jing batay banyak. Pila ru benwat ya ka jaka ba pimut ling ba ka jing keren lane voice search. Ubadeu icon jong microphone haka liang ka mon jong ka search ba jong pi. Kan sa panjing bed ban pyndonkam yo microphone bat pidei ban pediang ya kata ka jing panjing bed. Nyonyo search ba bat syukren ya ka kerteng jong kata ka jaka ba pimut. Ka Google Map kan pen iya pi ya ka jaka ba piwat bat upin basaw un sapaw ha ka map ka bakdo ya ka jaka ba pimulay. Hapo jong ka map, nyo I ka kerteng, bat ka address jong ka jaka ba piwat. Kapor ba shim ban poy siya kata ka jaka ba mud, ETA, kata estimated time of arrival, kat kum ka rukomlet jong pi da ka bus, kali laniyat ka jat kan sa pen I hang ta. Pensayo iru ki way de ki benta. Na kini ki benta ka bakham krinjing mut ka day directions. Lada pinyon how blue direction icon. Ka Google Map kan pen iya pi ka linti bajan tam siya kata ka jaka ba mut let. Bat kan pen iru ya ka linti yat. Lada ja kata ka jing batay linti ha ka por ba penyat ya ka map siya barok ka liang. Pila ban pensyong pedeng biang ya ka da ka banyon yaw target icon. Kata kamut pila ban penwan biang ya ka map siya kata ka jaka ba pisdang. Minta kum iritu, piru pila ban wad ya ka linti ya siya ka jaka ba pikwa ban let. Ni kami ba da ka jing ya rap jong ka ni ka video ba ajing mentoy pila ban pyndonkam ya ka Google Map da ka basok. Persyang ban play ya ka Google Maps bat wad ya ki jaka bapang nam haka nong ba jong pi. Persyang ban wad ya ki linti ya dala dia. Syandur ya ka jaka ba pimut led hadien wala poy hang to bat palem syangi.